Kubor nakaslem jong unongsan hima. Namar ka jing sngo khya ka jing sha thombor ki kinthe ki khlung khna hapo ka jala ka kerteng jong uraja rguvanchi ka sunam rguvanchi bar ka kinthe ki bla sha panya phaulok handongra kalami ha ka jing kran ha ka mat banyatai ka bla long ha yong dorbar ka khase hills autonomous district council kani ka mat banekran halor ka jing sha thombor ki kinthe kadai ka bla wanra de ke MDC ke NPP na nongsken constituency ka congress meri kharpuri ka congress ka panpau ba ka jing sha thombor ka wi ka kinthe kabadai na nongsken constituency hanongra hakini gisni bat ki wei de ki jingja kalau ongru bahagini gisni ki khobor ki lami bet tang ye uraja bat sunam kabasha thombor ye ushenrang kumta don kamru ye ka an banyada ye ki longkpa namar ki bun ki jingja ki bakhlem pau perthei ki basha thombor ye ki shinrang Shanknor Badan Buram. I beg to move that this House do now discuss on the crime against women. The motion is now before the House. The member will please initiate discussion. Shanknor Badan Buram. So she said, I could lay a Bapilay nga ganikalan, kabangan wanra, yakini ka motion, kamat. Kabadon kam hadu kata-kata, bad kabakongsan ro, hadu kata-kata, na benta kajay benriw kajongihi parok kawe. Kani kamat, kalong kabalese baro koy, ni ki member ki badan buram jong kani kayeng, bad ki padba, dong shong shnong, yase jong kajala kajongiru parok kawe. Kilayui bat kilayo sngo bat siling ba na kila pathay kubor kay ka baja kini kisngi ngayeng hangne da kajing sngo kya kamensem ka jonga bat kum kawi ka long kami kabangan pet ya ki kubor kibana kapor siya kapor habay day bagajing siya thombor kilong kami kibayit kijongi om tang kilong kami kibalarong ba haru ki khlong ki khnaro kadi ka sa panlong yang banwan ra ay kani ka motion namar bangai bakala jelay siya hakini kisngi patang kandiat sngi ngataray piala ban saki kay kabalajay ha ka constituency kabayit kijonga kakena samla ka badang lung ka arta ito ko balaja hangtay haponong ra blashudu ya kamensem ka bakodor ansya thambor adu banda sya penyam tinda day ka bangawan ra badai halor tang kata kamat ka badai ka baha papo constituency ka jonga andre ngawan ra ay kini kamat kelum nabenta kejingja habede bat kini bat kilong kami kini kisni ta kejing snow ka jonga na snow banong akmat jongpi shongknor badon buram ngitip bakaan kadon ka woman side kadon te ki IPC ki babon ki sections ki ban address kini ki crimes ro kidon rewat la kataro mla bante lakam tingas ngo banong hangni ba kalade kapor kaya kabakum kita kinong mikmat kabangin hap balese ban pendu sendan yakum kini kijingja amde kabangin chusngap banong lese banong banchushania hakaan hoy kaan gadon ki sections ki prepare ban pengat ikini ki ba le ikini ki kamrunar ki kam ki bamde handai dang nyai beteng pat na kapor sya kapor ti hoy ngadumla hange banong ba dese ban persya ya kan handai ke jing kemu ke jonga ke dei ke ba kumno bangin penduk jat sendan tengah snow ba
na kaliang ka jong ka council ro mo nga shuai jumut dam ya ka isi ide bandon kan kilat kelenti ba kumno ha kanu gadur ka bangin la banyarap ikini ki bapli kilong kami ki bama chisha ya kita ki jing thombor ki bahar ro kam kumbong ki domestic violence ro ka babon ha de we ka bentaro num ya keren jai ka babon ha mo te kalong ka basusi banwan ja kum kini tengah ko abanong hangi banakaliang ka jong council te bingin shimkhia le se de kino kilat ki benta banakaliang ka jong ngin shimkhia ka bale se ngin don no nakakada kata kenja mo bong pi ka grievances cell ru hangi ru bale se ka bangin la banyarap ne ka bangin penslur ki babon balang ki mon shakmat ro ki tieng ki shaptieng banwan shakmat ban ujor tengah sukum kata kajat benriu kaba nadu andai thai kabalayai deka neka system ka matrilineal system mo kaba deka buburam ikilong pa kiba buram shishay kilong kumi reha kini kisngi kamdan shu kum kata tengah ko abanong hangni ba ni don kam badon kum ki awareness program te tika awareness program ka badon kam kadai ba haman la kishnong haman la ki consensi ling ba ki clear nong sinshar banai ki awareness program nama teng gani ka social media ro kala penjot kala pensni dorlo di ke brokhoi nama teng la duna ka awareness ki wanja kum kini ke tengah sngo badong ba don kam shisha nakaliang ka jongi ka bangin le ke yin shim ye kini ka sinjam le se ka bampa judon meno mo nga karpa ECM badan buram ke EC brokaway ringkat ba kajingat rilang jong kaliang yate ka ba hakanu kadur ka ba nginya shakmat ba ni David ban penduk sendam ya kani ya kajing snow ka jonga snow ba ni don kam mi ki schools ro haki education department ro bade bandon ki awareness program kadi bandon ban desi ban kentup no ro hiru kum hakan ja mo bang hoi kidon ki school mo kumbong no ka school ka banga jude ro ni judon takas bengyaw no ang sex education ro la don nado pangidang small to tikum gini ki bro khai kum ki school ro desi khamtam shi ki thain nong kendong te nakaliam ka jong ka isi ro kala be banong banchim khialam banai de ki awareness program ha ki school ki prepare ro bar ka bakong san kalong ba kilong yeng kilong sem rudon kam hang ni ngayeng na benta kilong yeng kilong sem ki kme ki pa ki don ka role ka balong very important ka ba kumno ban sharai la ki jong ki kon ki kti mateng teng na ka papuram kini ki jingja ki mi ru le se na kita kilongyen ki bale kini ki kam runar na kilongyen ki ba pempoi perkha kilongyen ki ba pet ki ba miang kilongyen le se ki ba pinnum la ban bedur tekaniru ka badan kam ha na banta ki kme ki kpa ka bakin sharai ki le ki jong ki kon ki kti ki jong ki bakin ai kata le se mo ka kenja ka jingsneng ka jingkhau ki kon ki kti ban peni ba kum kini omdei banja nama larangi shusngap larangi shuhun kandang kiyo karit long kani ka crime of desi la benta ki kenthai kandang kiyo te kamdei ka ba kanwanja kum kini ki barokhai ha ka di ka jela ka jongi te kum bangitip mo nakaliang ka jong ka code ru ki don la ka jong ka IPC ki section ki prepare ki ba kila kin pengat ki section ru ki ba serkai kumbong no tendai kat ki ladan kini ki section 375 376 354 ru
rehangahi ngayui ba ndaladon gini ki section ki ba kumong no ki section ki ba kan na do kata-kata ban pencitom ta teke balai pa ba amla ban penduk jat ya kani ke jingja ka basngau syirkai ka basngau triem ka balik se ngi kum ki breu nginum la te ban pediang satya tengah ko abanong hang ni ba ngin shim kia lem ya kani but day ka ba ngawan ra e kani ka motion daga ba burom isiam ban syukut na tang ka motion ban peni sya ka perthai bangalawan ra e kani ka motion kumbang akran na do basdang ngasong kia sya so kia namang nilalang tangkum kinong pekai kam dan shisha kata ka permanent solution hado kat menta kesngi ban penduk jat namang idan kam ban penduk jat sendan ye gini gijingja ti hoi sikentien ro nganum kerentang iki senrang mo oi ki kentai ti daga boburam ti bon kilong paru de se ti bangat shisha ku mikini de se mo baki sha abuse ne kanu ke jingjan dai kam ju kham mi chakmat lajno tangni bang lebja yu raja te kabalada long ka shisha ka topik kabala nai kran shu ka basno bashuman ka si shu raja sonam be ka hot topic shisha ha ka jala ka jongi tenre ya ka buburam kilong paro le se ki bon shisha pe ki babling atharai ki bamat ko mikini re kimmi shakmat tengah tharai kadi bandon no ka system ka balik se na kaliang ka jong ka sarkar ru bat kanyi ru nde ban syong bandon tang kata ka ak da benta ki kentai nga tharai de ban pen mi ru ka na benta kilong paro baniada eki kani ke jing shisha ma bon kilong paro ki bapli ki bama di kani ke jingja ti shongknor badon buram tena kaliang ka jonga ngasuko abanai jimut tang kita namar belai ba ke bangalai jimut mene mo ka bakongsan ne kadi ka awareness program ingin persangkan mo ngin sedang berpersang nangi daki awareness program te ko mangongi pi mene ngin sedang shone ki dorbar snong ki school ki colleges na yeng kemi pa but kabalang ru kadon kamsha mo ki balang ki baper kumong no kila ban play very important role abai dei bat kani kila ban play very important role mong sidan ki bible study gidan kini kita ban kai namari ukhna hi nganong ngai phi dei na do hi ka por uneka na do bakila sang ban sngoto at a very tender age kumno ban nurture yaki kumno ban bring up yaki kadai kata ken kabale se ha ka jingyu I ka jonga mo kum kawai ka long kami ka banga nga so bakade at a very tender age ka ba pipin hap banlong yeki kon ki ktiro ka ba pinlong kum ki parlok bade ban ai yeki ni ki awareness program hadu ki teachers ru amde banong bale se banong bakane ka long something balong shameless ka bamla banong mane kren no this is not ka banong kata ka balong shameless this kade ka balong penban ka bale se rasngam kandang kenrei shushu di shongknor badan buram nganum shim shui kapor dan regangets kem ba lingba kani ka motion ka bangawan ra hakri ka sngi badle se lingba ki bayui hakilat pathai khubor kan wan no kajing trailang na banta kumno ban rat ding khong ban penduk sendan ban kam numde bakan wan ja hakani ka jat benriu ka bayet ke jongi bat sasisen biang bakajat benriu ke jongi kan yo biang ya ke buram kanam ki habro ki benta tang de kini kentin kublai shi hajar ngo Kublai Shibon. ya ketuka musin baki mu khantam ka bayade bat ki kentai ha ka di ka state jungi ni halia amdei tang ki kentai hendai yaki kelung ru kumjo tikum bangiyo ihi manla kapor mo wala ka miglaya jungi kadi ka matrilineal society kaba kajat ka kong ngishim na ka kentai kajaka ka puta ka hiar ka kentai hendai habun sin halo jungi tarungi iba ka
kajing syak lek ben kajing syak ban ben ju ki kenthe ki dang don baik ngimla ban dinaya kata kum ha ki reports ki babon ngi ui ba hoi ki kenthe ki syak si syaken ban don ha kata kajing syak ban ben kum kata ka motion ka ba I congress ila move nga shu pensyai kendian ba nakaliang jong ka isi ru ngila shim kia ya kani wat lang idang don hapadeng jong taipor ibarit bangi wan hang ni iba kendiat ngo lai benai menta lai benai tam hendre hakapor bangi masman ngila page iki files ngila buddin bat ngilap ba borosh kata ke isi ke brim mo wat la nakaliang juga government nakaliang juga nika district council affairs kila ai ya ka notice ni kila ai si ai bakin tahu ya kata ka ya ka ICC mo ka badon hapok ka nika Posh Act 2013 kata ka nika Sexual Harassment Act ti wat la ka dan kum kata na 2017 ngi pe file hendre kamdon ka aka chakmat bakin le te de hang ni ba tang hapok adnai siteng ngan penipi adnai siteng hau me aku turik ngilala ban sna ya ka ICC ka committee ngilala ban form ngidon ki members ha ka committee ngidon lang ki sendrang ru ngidon ki kinthe kana mo kan don ka bangin long bias ken ya kata ka investigation ka inquiry jingi bangile tenang ta ngidon ki members ngidon chairperson ngidon ru ki external member hangta bangi bu hakan ko committee te mentang ngila penyai te ka meeting ka baning kong ru ngila pelong hani ujun te bangin sa pelong show ya kita bangin sale ya ka ka badon kam ban I awareness ban yarap kam tam ki kinthe ki basha ban ben ki badon ha ki workplace ki ba per kam tam hang ni ha ka dis council jingi tingi shemba kumni ru mo ka balai ha dis council jingi ngimla tham le because ka court jingi ru ka don limited pass kalong limited ki special acts like domestic violence act ka pokso ka ni katay ngimla menteri kam hapo ka dis council jingi ti kumta nakaliang jo ka council nginle ka bangila banginle na mataki kintay bangin ya dai ki na kita ki berok mo hoi yes kata ngila bantip ba compare berok si India tingim ngatharai ka hapo ka crime hapo ka state jingi na mataki kintay ka kamduna bah ban compare to other states like UP, Bihar mo nging yang kam duna ba tang bandre ngidon ngimla lat pat na kita bat ngidei kumbaong I congress ba mo ngidei ban rat ting khong ya kum kini tengah semua bangi rungi di macam kia ngidang simkia mentang nak kalian tu ke isi ngidang pechu ke bangila banyak tray bak kesorkan ngila ban tray ki NGO ngila ban tray bak ki village courts ngila ban tray bak kini ki dorbashnong ke bangila ban le kamtam ya ka piong ba ka awareness kini kita ki programs ban la ban yarap kana bak kin take nang wan chakman ban num ting ban make complaint ban kin complain syaka bang ke bakila ya shem ha ka jingim jungki tekum tangin nang simkia ngidang pet ya kan nak kalian tu ke isi ngin pet kita ki sexual act you mo ki babun ki jing chale ban ben ki kenthe kam tam domestic violence UI ki don ki physical ki non verbal ki la ban economic violence to ka encompass ka don shibun kita ki violence against women tingin pet mo ngin pet thu ngin bu ki area ki babiang ngin pet ke kita ki crimes ki commit ki kenthe na kapor but ngin yele kamtam menyerap na bantaki kente bagi kena berkunjung. Te kublai shibun, shab no badon pun, nanti no kasih. Kublai shibun. Te Nashkwa ban banrap halor kejingkren wen penengi jongi beri pe halor kamtam ya kejing commotion bawara di MDC bermorom dapat no chicken andang ala snap ya kejingkren kejong pi ngadon tangkat ne ban pen pau halor kene ki bar khoi kejing klem no jong ki lai mo bersih jong ka saudang keleng repai ngadi nganget ka kadeka tuwen mereka dauba ka pen karai shibon ki kam ki basneu ka apa ngapoi syata ka bamut kajing pensyai ka berdingkong ban sedang ya kata kakam nomor bakono kajing sedang na kajak beri ujungi kadika sedang na kakur ngamtip la ka biang na kalian ka komiti
kepala thao na kaliang IM ba di pe yang lo bakin ai ka kinja jumut syaki darbar kur barok bahagi pelong ya ke darbar kur sibenta na kapata ke bagi keren ya tai spangka kamkur ke jongki kinya keren ru na kabanta ban seneng ban kerau halor ni kamat kata de kamat ke beningkong kamat ke ba kajur ana ko peti kala ka daily am ka benta ka jongkala ra kam de ngi pe na ka do ka benta ka badang kalau mengin thok ru da ka jing thok syaki snong syaki raj mi ma ba kin simlam kumju hapadan ka darbar mar ha ka darbar snong lada ka dan ka jing bethan na ka yang ka council ba ha perlong darbar snong ka win pen kamat ka ba pi hab ban ra kolong ban pensyai kolong ma yigan kamat ka thai ta ki sedang nang ta kolong ka thmei ka ba kumno bangin pen snow syaki ba khambot bat ka benta ka bakadong ang syuat ban pa ko lang ba ha ka badai pat na kalyang ka department of education jong ni em dan lang nge note ya kene ka benta na so bak la dei ka benta na kalyang ka education department jong ni bakin wat ya ki bakin khot ya ki katok note ki riu sampang ha ka badai bat ka penyak school bala dan kam ban pengkre ya ka syllabus kapanya dei halor kasneng kakra pat ke wei ro halor kata ki bentah la dangila ban pengkre ya kasel bos nado dangret onda ki lane kai ki la ban pengam ki kna la da ki la ngom ong mo borok ki long ye ki la ban hikai lut la da ki kna ki khun ki ti jungi ki laj na ki kai ne ye ki yo pat skul ti la dangila ban le shotai ta kindian la thai ka la long ka bentah ka sinjam ka ban kong ya ka ai ka bai MDC nomdorom na pot noisken i anno kata de ka ba ngin sa take off na kalian ngi nga kerpa ye kini ki am boro anut kin bu i kini nut bat ka don kam ngin se shong ngin perkat janai ba kresibun chonor Ada ni.